Shubor naga Khlem jong Nongsan Hima. Urang ba Shnong jong ka Shnong Mawlai Mawroh uba Peter lamari. Henden kasngi harangkat bat kinong ya lam Shnong kaseng samla bat kiseng longkmi. Kilahiar banlet jengo ya ka jaka pom ka babasa bam di ya ka Shnong barok kawe. Nadu kisnem hajar Henryu da ka jingdon jong kene ka jaka pom ki pat ba ki yo jing bentoy Shibun. Nakaliang uba Peter ule thu ba mentala jan Shibnai kene ka jaka pom ka shudu lakadu. Ban nakaliang jong ka Shnong kim shim layo Jingtip ay ruem naka ay kadaw bakadu. Hadin baki pat ba kilawan ban kirpan nakaliang ka jongki kilawan siya kani ka jaka bat kilap ba omden nong tre kilap ru ba yakapom na de banse. Nakaliang kinong ya lam Shnong ki kirpat ya katnat PHE ban pedlem ya kani ka jing kabaka Shnong ka ya kendu kabalak tak Shibun ya kikup siliang kisem siliang kibamla ban thiet ban penbiang ya ka jingdan kam ka yeng kasem. Kaman siya ito, lihat gani ka kabala basay ka siyang Mawroh magoy. Kabala ay ka jing sikri ya ka siyang Mawroh mata na doon ki stem hajar Henryu hajar pra ado menta mat along ka jing mentoy Shibun ka menta kinosyo Shnong bodok besok ka jinjar mat kamtam ki pang yo ban ring ya ka umiyang sementara ni kapor ni wan ban pej namarwa majan Shibnai kani ko la sudu kudu Khlem da Jingtip jong Shnong thau tim na kai gadu na kai gasni Jingtip te hagajing nisukya kum ginong kit kam jong Shnong khamtam hagajing ot jing yam jing lanyar jing pai ba nong Shnong khamtam ki baduk ki besok ki bomdan bisa ban thiet madon ki bantaro hagidong jong Shnong ba watang ka kali ket umru kamlai benrum kita bu jing ko khrau ha kamtam kani ko ba supply ka de public tak ba pet ba tingiwan hang ni ni syam ba mdani ai mdanong trai ni supai itu ki pipe la mat i ko pom na ka sai kila se ka la bande ka sni ko pom tingi na kali ka Shnong ka i state number kini kit kam jong Shnong ka isang kan thai sang samla ni wan bang kerpat pi ki department ke bari pej katanat samum PHE ba subhaban pej lem ki jing ka ba kung Shnong ni kubo adu ni por Khlem marmenta nomar ba ka jing sha kanen ka jing sha hala jumi ginong kit kam Shnong ki pai ba bukli pai ba Jingtip la syukuno yang ginong lam Shnong wa ngila penher ngila thok thi sha ko PHE dan ri ko makalo adu makang kamda ko ba egi jawab ni respond so she see ni tempat dia kena PHE makan subha pej lem dia kena jing jong Shnong mo risiko